Hakani ke episode ke beladap ni layak mi. Buang makan sedap. Te hang ni ruka pau pe ong pi pastor. Kadi ka jing sniu kala akhor kala ben nado kata bakal live shem sitam. Ya gini sakurin yo gici pedang ben. Hakani ke episode ke bementa tu ngin yak mi. Tengi jam dekat buat santar ter. Padahal badang syai berngot. Te kita ki angel kilai ban kentu ya ulat ke ong tu mi jot no tu shim ya la ka tengah ba la ki khun kan thai arngot ya ki ba me shem hang ne ba en yo indu ma meru bat ka jing pinstom ya kani kanang ba pet ba ki kintin mo bat ha badang syai berngot shua ba kan jat syai to hang ni ru kini ki angel ki ban kentu ulat menne nyong ulat uban kentu ki ban wan sha yeng ju menta ba de kini ki ban kentu ulat ba un mi no nang ni Menne kentu ulat yaki ban wan sha u menta kini kentu ulat pa yan ho ile ya no emi nei ka jing ong hang ni kalong bai tu shim yela ka tanga bat yela ki khun kan thai arngut ya ki ba me syam hang ni ni tu ulat tu aterwai kini am satai temta nomor buka jing long jesni ki kini ki lagi em temta ha kini ki lagi em mata kini ki angel ya ya nyalam na kini dai bayo meru men ingno hakani ka jing penstam kini nong ba kabakat rio ula le tut kita ki brio ki labat skam na kati jung ubat ya ka kati ka tengah jung ubat kati kun kan thai jung arngot na bau trai ula isn ai ula le isn ai ya u ba kila yalam no shabar u ba kila ibu biang ya u shabar kata kanang ba Kemulau ni pun sukiru hendai ke urgency ke jing kerki jong kata ke jing pendap noi kata kamu kini lah aja jan. Ta ni ki la ulati. Arngut naki kidan ki paring no sangudam. Ya no. Ta paring shabar jong ka nomba. Ta ini apa kam step mo. Ta khabar khat nyau. Anda kila la alam shabariki ula ong tu da phet yap no me tu wat khmi kertiang din wat tu wat sange me ha ka pentha baro tu da phet yap no sha uta ulum bayo en ingdu mame te menu ong kani tu da phet yap no mame te menu ong hani sha kidi kitu arngut ni la penangkam ketin u ne ula ong te menu ong tingim tem apa den yusti arngut te ka jigong ni kalong wat kertiang din phet yap wat sange pet se ulum Chat jangai lo se jangai ba chalo jangai tu jaka ta kai nong pet yap kemut wat benut juga pet na ta ban im nei ka ba ar pade wat khmi kertiang din ni tingi dan yai keren hang ni gisngi ba teng teng habang imut wan khmi sakmat nyap kertian ding tindiat nei na kamta ki ba bha ki bangin jam sakmat hang ni pade wat khmi kertiang din kemut ba wat li benut chu katai matang la phai la benut ka don ka jingja ka jing im jonga ha pe dei bat ka jingya lanti jong wei para ta para lo de pas ka kelas ka omot manipulasi jerong tu ong ba nganom pa ya chkhmat ngani join miang tu chu kelas sistem kanang ba ka jing su thu jong dong pa yang sistem on lek biang ju alain kanang pan krau ka jing tip jong ka subject ba kanang pan jana shu ka jing puli jong chkhmat tu ong ni ka don ka jing ong ba sistem shadien phiran phila panya di pho step chkhmat ban jok ban poi ka thong hendai ha kan ni ka jing tu khana ya phaulan ba ki ni ki angel kalau long show tu pin pai dia kata kacang seni kalau hadu kata ta long show pin pai dia lej wala lej syahman man la em ta kai long kani ka jing up ya kani ka jing penjot kala up ahman ti minta pada pet chatai shau tai lum wat phai din ma chi sin la phai din kan biang kata ke normalize biang kata wi kata ke jing nong normal kadi ka trap ka bakhra ba kala ban bat be ki kan ban biang ngin le yu ni stai to ni phai din biang mar kini ki jong ulat ka ketengah ka jung buat ki kun kan thai ki jong kim pat ji i menu menuru ya ka jing de phla ka jong ble to menta kan ni kelam ka jing kan mi no pasal penjat ini penjat kedua temtim hendai nomor kata ka normal life ke badan hang tai kala pen melen pala deki tetang mem tai tai jingja hak ta kasimit
tak mungkin no eta kasno kan ni kada kepentah ka wala jit kerpang nak kata kadau la mana lo pai ki wat ker tiang din te banyak chahman kemut ilut iki baro tu pet yap pet yap ngajim khat pra te ulat ula ong haki om kumta ku kerat jonga kajeng keren kemut persyang hiban pendili ya sat ya ha ya sai baik khat kanda ya kami mentau syakri jong me usyam ya kajing sobha khmat jong me mat melapan kraw ya kajing isnai ya ka ba melapan i hanga da ka ba pen im yanga te manga ngamla phet yap no chota ulum bayo anlap ka ai ru kajing sni yanga bat nga bangan yap no dengi pai ni kintin ni dingi so huma ulat ule temen palan yo i ya kani ka jingker ki ban penjat no ini kasno dari penekam kita paling mau buy time don kata kita masih kaman dari umkuat pun kenjo syatai unyat no asya kajing telok la jong kan kalau belum kajing no temen kajing isu antak dah ni kan tu ada poi kini ka dekor war phau hakmi menta kani kasnong kajan ban phet yap no asya ka bat kalong kebarit atu syak bangan phet yap no asya tu kani kamlong kebarit sisya bat kemensim jonga kan yo lajim yo i yo ta ulo mon ni pet handai ta kadon sakasnyong ko marjan ko khamret ti kalong kum no kata kasnyong kami thu e ni handai ulat u kham kwa banjit ya kanika snong man pet ti long ni phai na kanika benta i ba katei ka thong ka balabu ban yo lajim ban pet yap sha ulum ka jangai pala di ulat ti ka jing khmin ti ka ju mo chini shajan ka la ban ong mo long ha ka jing long brio le se kin dan ki bangi ya nan ti ka jing yam ka tai ka thong wa khmat ka dei ka ba koridor ta ha ka jing ya lan ti ka jing thau jing long brio ha ka ban ple jing mo de ka tai ka ba koridor ka thong lap miet la ni ka khmat ka i no ka ka ba la ban yo nas khaman jan ka ba kham ko loy le se ka ta ka jing koridor ka kham du na ban ka tai te ka ai ka mo ban ong kum ki samlang di man pur khat kan ha bangi ton ye ka thong khmat ka ba shai ma bat ye ka ta ka no rem ban poi chata wan num sha ai lam bakla ka jing thaba jo ka ai ka kum wai pat kan la ka long ka ta ka thaba ka la ban kham suk ban kan jo bat me ye ka ai ka thong ba pidan ka jing yem kan ngit ka ta kan long ka jing kar khu la ngi pen jing mot to sto suk teng Sementara long hani long ni ha ban merap su long katai ka thong ka balabu khan tai ka long ba phin la im ne minum yam tan dei uni pade ujit ban la im hai ni iba hajan tila da ka suk hadu kata ban la im ita iba hajan te jindal ong lik phari ap na stik snong red hindai la da ka don hajan kamut ka jing pensoi ka dangwan biang mania jingi biang shani da phai din te ka jing ong ba chatte chelum kamut kala jangai kala paji phin nam yo ban phai shu out of sight out of mind giang la da dang jan dang yu i ka dang bat ye jing te wat ya ki ni ki bangat ha ki jing pensoi ki bahar kong ki batte marau ki brio da kalong ka bam ka di to la lai ni da don hajan na don ki kan lo kila chan ma shan kan long ngai kan dei kata ka ba nyerap ni bangi pe kan ka jingja ujong ulot bagi jingja yang ni ka sodom man gomramo to ka arhuai uti ula ong u hakmi ngalasha ken yeme syapang kaniru bangan om pen kelonno ya kan kisnong syapang ka ba malakren arpu armo ni beteng arpu ar tu dapen kloino tu dap het yap no asyatu ne bangam la le airu em habanda melapoi syatu namar kata la khot ya kata kisnong ka suar kasngi kalas dangmi shalor ka khandau hamar ba ulat ulai besot cha suar syak long upan la ai la di ubaun le taman hapan pen kloi ban ni pacatai namar kat bompat poi 4 jang ni kamot kata kar kom ong kasngi kadang mi kamot kadang dum berngot kadang kata ka jingi alti ban phan ti kai ke ba banya banrap yang nang ni sakai ke tu ke banya kran ha kate ke tu ke benta ke ba u Abraham u Yasga ya kamat jong trai kamut hang ni ke khamba ba pengkarya uni we ya te kawan cata kan ni khamba ba pengkarya ya uni ulot seni
Ti namar ba kata kanong rit kas ni kas nong soar kam padon kata kapop ba jersey kata dang don chance kani bakal lajem Bukan lagi. tambah ya kata itu kat pot poi uni sini tempat penkeriak uni sini pot kata pat jagan to arpo sao enda kumta utrai wala penhap slap halor ke Sodom bat Gomora da kendok bat akading na utrai Nah, peneng penting. kumta ula pen kelon thiawi kita kinong ba bat ya kata ke penthor baro bat ya kitrai snong jong kita kinong ba baro bat ya kita ki ru ki bami na ka kandau pim song shir kai long kata kai nong ka jing bishar ka jong blai ka jing jersey jong kini ki nong ba kalong ka ba khara hor ka tu bai na ipeng ti menta dunia la po hing te bede ka jing panhap slap no kendok bat akading ti kata ti kalong bum song la mudur kan Tangan wah ni ing tang kibriyo te la ing lut paro khaj kan kabadan ko makapao ni bat ki ai baro. okay long ka jing Kami dah do. bat ba im bat ki jing thungru ngalut kai baro Hi kan ma story ke session ke bladem ngathai padlok hi kan ma session ke bladem. Habe keren chpang no wa namar bu no wa ubed. Shna yo bandan ha yeng liem ga yeng chu bat ki manat ru yo nyadan lang man la jem. Han rai hang ni pan kalau khong pong ya ta chu khana. Kajing penjat kam dei tang ta ki brio ki ba lalong bamman rai kata kajing bamman jong ki ka long ru kajing tim wat ki jing thung jing tep wat ki badan ha po khando long kajing penjat ka bamla so batai mudur ka kala de peilot ta kai long ka jing pun khu planya na ka jaka ka baron ka pot temu cisin wala penjat baro bara chat kani ka di ka jing le ka jong blai kam dei ka jing mudur ka jong ki brio ka ba ublei hu de le ka jok por long open i ba ya ka bakat kani ka jersey mdei tang baka ka ang hau ndai ki penjersey ro iki be te weng lut yo tenrai jong kata ka jing jersey nang ni te ka ba ting yo ba uni tenrai sodom pada yo ka jersey samanta tang tim namar mla alen hi ba kantin sodomite sodomi sodomi ya te ka keren japang jo ki bak begini jing le te yo ka par ka so thir bade ki ba bun tak men sawe namana ka mau don we long kami ikran ha we ka jing yeseng ka subject ka dei phang gini hi jong gini kin seng kan thai ipan kami ka ni ka yang ba ngamla mudur ya ka jing long jong ka sodom badi ong ba ma pe benia bang mishar benia ya kan ka perthai ka long ta idei long kami la kham long ba Habai skap iki khubor ba ka perthai hangi mentaro imat ka jing bishar i kalajan ya rengkat ba ka jing long sodom te ka ba i warning i ai ni ba skap long ba yo ba ublei penchitom ko bo penchat ya sodom ko mara padang kami ni long an pha shu ta kai no skat nungut ki ba ublai na ka benta jong kita undang ri yani ne de kim dan chu un pen karya no to kata kalong tangka jing pen phalang jing mot mo te phai ni Hakan ni ke episode ke banwan ngin yakhmi ban sha iya ka jing le jubor ya kalong shanang kalong thai ke jong ki te kata ka de ke bingi i be hadu kan kalong kabar pho bagi lain i tu nei bagi long kumni ki jan kemut ka shai ba ka ni ba u telai wastang ba da pherbrin kan panjangai no ulei mo ka de ke jing le kai ba kalong shanang kan thai